Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Kaseng new trap acek national movement. Henden kasngi kakatwai tereng unai lor. Kalale jingo ya ka Surok na po nong Shillong kabah bapo West Castles District. Kabah penyeso shadow kasnong Jakrem kabah bapo South West Castles District. Namar ka jings neo shabab palat jong kani ka Surok. Habaya keren bat kinong patai kubor hadin ka jing jurep ya kani ka Surok. U President jong ka Hanm Mouth Ration Circle uba nong ben. Urapan pau yak jing sosi halor ka jinglong jingman jong kani ka Surok. Kabaki pat ba kiyat ki yang man lakasngi. Kamtam kinong rep ki baket baba ya ki marrep jong ki banit dia syaki yokihan. Pat kani ka kham kta ru ya kinong pang ki balet sim dawai syaka PHC ki badaya lengba na kani ka Surok. Kinong ilam jok Hanm kila Kyntu yau MLA kani ka tan badru kumjo ya ka Sorkar bakin Phai Khmat syaka ni ka Surok ka penyeso ya kini ki artli ki district. I kum keseng ni dawa yau nong mi Khmat jongi i kerpat kumjo ru ka Sorkar bakan Phai Khmat lem syaka ni ka Surok ka jongi ka balajot hadu kan ni nang ta susu kani ka Surok kadon ke school wisdom hangte haparyong te ki Khmat school ki juya nang ne nakapor sa kapor kum be file yu ba kani ka Surok ka along ti ahor ni skola ran namar ba kani ka Surok ka padiasno iki artli ki district kawe ka West Kazil but kawe pat ka South West Kazil ti kalong ka boron kam hadu kata-kata bat kani ka Surok kala dei ban panbahano mardor mentahi hakini kisngi kio mentah te ni kum keseng ni rebu e kini ke jing kerpat ke bajur bat ke jing dawa ke bajur ba kumba pila sya jui ba hakani ka West Kazil jungi ka dong kathan jungi ba kibriu kiya kiwan na Shillong kilech tura kinang perkhat ba ka West Kazil kilayo ke Surok ka babha ka babyang ha ba kiya je kini ke Surok tu lines henry lada pi Phai pat sikinong kendong kini ki Surok ki village sya ki Shillong ki Surok ki la jot rathai hadu kata-kata te kum keseng ngimla ban syukun ngimla ban susngap ngiwan sya Khmat jongpi ki brew jong ka Sorkar kum ka departments PWD departments kabadon hapo markasa subdivision but kanong stoin division lene ka page ya ka West Sea Brokaway nang ta kumjuru ngi kerpat yau minister obadi page ya ka PWD road ba on Phai Khmat lem syakinong kendong kumba ka Sorkar jong konrad boyalam kum chief minister ni sngi hakwi ni ke jingkren ha ke jingalang hanong stoin ulaong ba ka Sorkar ka jungi ka kampej ye kinong kendong bat kata ke de ka jingsdang ka jingtrekam jong ka Sorkar jong konrad kumta na galeng jungi kum kaseng Hanm mothar san sarkir ni kerparu ye chief minister bodon brom jungi ba kumba ula klei ha ka tu ke jingalang hanong stoin hakapor wan sin kumtaon pun ulong yakini ki jingklai ke ju hagane ka dong ka than mothar san sarkir hi borgawai